Hakaway ka jingja ka bas ngolingo baki hendriungot ki samla kentei kiladi dakabi tang namar bakaway na pedeng kini ki paralok jongki kala syak kenta je ka jing terwa jongka ha usamla banyat ho batka. Laingut na kini ki samla kila khlat no katkum kini ka jingja u Superintendent of Police jongka Aurangabad u Kantesh Kumar Mishra ulayathu bakaway na pedeng kini ki hendriungot kala don jingya day bat ukun jong u henman jongka bat hakat sngit ho ding kila lejbut lang ya kani ka paralok jongki na kabanta bakan terwa ya tho ya ubait jongka hendrei une usamla ula kentat ya kata ka jing terwa kini barok kila lej phai yamram shaying bat kane ka samla da ka jing ngosi kala di da kabi ha ka ba kini kisan ngudru ki paralok jongka kila but lang bandi ya kata kabi laong ki pulit kani ka jingja kalaja hakaway ka shnong kabahap hakasma police station ha Aurangabad laingut na pedeng kini kila khlat no bat kiway pat kidang don hapdeng ka jingsha sumar ha ka Madak Medical College.